Yn thap khlieh u Bah Adelbert Nongrum mynta, sngap bad balei. Ngi don beit thik ka jingthmu jong ngi ka long ba khuid, kaba bha, kaba ngin ïaid beit na ka bynta sha kata ka thong ba ngin ïalam ban pynkylla. Balei nga ong ba yn thap khlieh u Bah Adelbert Nongrum mynta? Namar ba la join NPP une u briew uba ïajuh ïajan bha bad u Bah Adelbert Nongrum. Bad bun eh ha ki news channel ngi ïohi ba thoh ba shet kylla une u briew ïa ka party VPP. Bad mynta kumno yn jubab u Bah Adelbert Nongrum halor kane? Namar ba ki hi ki ong ba kim don da kumwei ka jingmut, hynrei ki don ka jingmut kaba bha na ka liang ka jong ki. Hynrei pleng uwei na pdeng jong phi ha kine ki sngi u mih paw ha ki rynsan social media ba u leit kyrshan ïa ka party NPP. Bad hangne ka jingkylli ïa i Bah Adelbert Nongrum ka long ba hato ma phi ruh phi shah shet kylla ha une u briew? Ba ngi leh ngi wan ha khmat jong phi ki media, sha phi ki paidbah, kam mut ban pynsngewthuh bakla ïa phi, kam mut ban ïalam bakla ïa phi, kam mut ban pynkulmar jingmut ïa phi. Ngim don ei ei, ngi don beit thik ka jingthmu jong ngi ka long ba khuid, kaba bha, kaba ngin ïaid beit na ka bynta sha kata ka thong ba ngin ïalam ban pynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ban pynkylla dur, ban pynskhem, ban pynbha pat ïa ka, ban khamtam ban pynwandur pat sha kiei kiei kiba bha bad sha ba kham bha shuh shuh. Paidbah baieit, nga dap ka jingsngewkhia ka mynsiem, ngam lah ban shu sngap. Kumba la pynpaw ki riew rangbah, ka dei ka jingshisha ba hadien ba nga la ïoh ka phone call, hadien ba nga ïakynduh ïa ki briew, haba ïathoh, haba ïap briew, bad ha lynti syngkien ïa nga kum u nongmihkhmat ki wan ha ïing, ki ong ngin leh kumno, ngin rai kumno. Ki don kine kiba nga kwah pynpaw. Te to paralok comment kumno phi sngew ha kaba ïadei bad kane ka video. Te tang paralok tang katne hi, ngin ïashem pat ha ka next video. Khublei shibun.